Kakin hun jong ki nongnya thuk ki bajupen trem yala de ha ki surok ba nadu na Shillong hadu sora jong ka East Khasi Hills District kumjo ha umroi bypass pat ha National Highway ka Bahari Bhoi District kila bu jingma omtang yala de Henry wat ya ki bre ku bayat bayeng ha ki tu ki jaka. Nakaliang ki bor pulet kila let hi dala de shakite ki jaka bat kila yo ban kem ya khandai ngut ki nongnya thuk bat kila maham da ka bating e persha ya kite ki nongnya. Hiamut ban ler sing